Laju ibun sin bayi ki health camp laju Pynlong da ka baai tang de ki dawai allopathic Henry hapeng ke jingkala jong kapor menta ka jing phai khmat jing ki brio shakuru kom sumar de ki dawai kin bat lani ayurvedic klanang kiyo bat katnat jong ka ayush jong ka ri ka don ye ka kamram ka bakong san ha ka ba ya ki ayurvedic medical camp ru laju Pynlong ha ka lengkari Kawai ni kini kinuksa kalong ka mega medical camp kabala Pynlong Dangshan dekat Tnad Shipai BSF ha kasengi sa Jain balala ha Holy Cross School Umkiang East Jaintia Hills ha po ka civic action program ki doktor ki banasha kashnat ai dawai allopathic ba ayurvedic rukumju kilayishim bentang Bungut ki brio kilawan poi shagani ga jaka ba kilayo ekajing ai jing sumar u deputy commissioner jong ka East Jaintia Hills district u Avilash Baranwal ru ulaidan benta ha kini kasengi Being predominantly agricultural society, यहाँ पे बहुत स्कोप भी है और अगर रिसर्च किया जाए तो ये काफी बेहतर हो सकता है मेघालय के लिए भी क्योंकि ये हर्बल हर्ब्स जो होंगे वो हाई वैल्यू क्रॉप्स भी होंगे